parlok ha ka ban kong so na ngo ayu blai ha ka ba sai sian patula pane shaming ye phi bot kom juru yang ki pat pai we te ta shisha om dan kentien shu ban ong da kum no ru han rei iwe pe na preng chong phi ki ban pet bat ki ban ye bat ki ban saki ye ni video da kaburam kabasorit ngida karpat ngida ngo hakamat ke chongpi bas ngo bha onda pilada ban pet yakni video alej ban jungo lam yakni khun swat nyim dan kentien shu e banong hanrei kumbangi jong naragi jingye jen jar ki ban yangi ki bala he alasan compare re apa ban pat yaki khlung khna kham tam lele yaki khun swat kanong iso pang ka mensiam barhang ni kapor ka bangi leru ngilap yewe na pengkani shi para itia habar harangkat ada kabar ni ka bai siang nomor ka jingpang ni jistom ate parlok kubli shibon kubli shajarngo ambat ka kentien ka papan kata asya bakini kunswat ki kran ka lomba baba sngo bahaya rap lemyingi tang bangin yem lem sabaya rap lem jing jar bangin yem para